Baik, unia uksai. Hadir Melayu Resort bakal job ke WPP wala job upra nga pada ngapen ida uksai. Belai ngapen ida uksai ngatrai pilengo. Hagajing sah wala job pra ngalak dai ngapen ida upra. Tangba ngada ngapen ida uksai. Te belai ngapen ida uksai kumnia. Kedon ke kaba penlong yang abangan pen ida unia uksai. Sau tarik Melayu Resort bala job tamput upra nang ni po selong kejongi te ngaruk ngayo da uni uksai da unam bar basawi bar basaw ngayo te kumta ngapen ya uni uksai bar basaw balai kedon kedal kawan selendet jong uni uksai don kiba komen yang kini ki por ki bratep ka bang aplat ya ki jingwai ki jonga jingwai jong ka WPP te kumta ki don kiba komen yang ki la bitar bahaimat bangarwai ka ni ka seng WPP te ki komen yang to ki ong ba pek ho ba yo la sai tang baik sai ru phim lai te ngamar yo resort nin ke sautrik ngayo sendondo undi uksai unam bar basawi balai ngam yo baik sai uksai kat no tingkah ngatiet kani kaitar ko bok barem kani kani ka foreign kaitar kini kaitar sunga kani ka barem te undi uksai song dor kat no umpoi wat tang sispa tingkar undi uksai boleh ngam yo baik sai kini sai pedang pes ini adi original ngam yo menin sautrik yo nembar basau te kunta ngas ngode ngal ong to ngam soi ketu jing komen ke jongki lagi keren sneo lan iki keren baharu kam don jing kata hi nga markan dia kalau kamon la luot jong no ki ban keren ki tien ki kat baki snobit ngam sorem ya kata kasulong ba kan ya kada kejupa pejonga ya gitu ki breu ki la komen yang abang ngam yo baik sai na poho ki sai buon ki ba ai baik sai nga abang tem ngarwai keleng sodong ki ai baik sai ki ai ka baik kali ki aru ka bai nong yang ka bang ruai siau na pendon kam hok ya kasap ko boleh ai yang dai tang bangalang ban put ban tem dai tang bangalang ban tho jing ruai dai tang bangalang ban ruai nganang ru ban ai da wai chỉ vậy mà buôn giặt những ai mình ta không nghe rồi rằng i ngasnai ban sin ki da wai jing sa ki da wai ngala se ngal ai no skibriu te mình ta ka sulong ba ka jing kemen nak mình ta jonga kalau job ka parti ka bangahi nga kersan wala job pra te mình ta ngan ruai no i jing ruai job kini jing ruai job ka ba pra wala job ngan ruai no mình ta jing perkat baro kila urlong nang nien nasor selong ban pen kelano da sisangi kwa mentala job upra madu pranstun bat ikong amparin ban kran kim don kentin hapaliamen hang thia hadelhi kenyo lasep kasngi hapaliamen hang thia hadelhi kenyo lasep kasngi
hang jing pen bia yu pat ba ki yo i si sin haki san snem Komunistar hang te ha assembly sis ka jing ijli sis ka jing ijli Mado prastuan bat ikong amparin ban kren kim yo kentin ha parliamen hang tie ha Delhi kenyo lasep kasngi ha parliamen hang tie ha Delhi kenyo lasep kasngi